Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Mynta ka sngi, na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka Meghalaya Sarva Shiksha Abhiyan School Association, East Khasi Hills District Unit, ngi don hangne ha khmat jong phi kum ki para nonghikai ba ngin pyntip ba kan don ka general meeting hapoh East Khasi Hills District Unit kumba ngi la ïakut ha ka EC. Te haba ïadei bad kane ka meeting, ngi la ïakut ba ngin pynlong ha ka 1 tarik July 2023 hapoh Riewsymthiah Community Hall ha ka por 11 baje. Te kumta, lyngba kine ki lad pathai khubor, nga kyntu ïa phi kum ki para nonghikai SSA kiba don hapoh ka district jong ngi, sngewbha ban ïa poi ryntih ha kane ka meeting, khnang ba ngin ïakren ïa ba bun ki issue ki jong ngi kum ki nonghikai SSA. Te ha kane ka meeting kin don ruh ki nongïalam jong ka central body ban ïa don ryngkat bad ngi. Te kumta, kyntang ïa wai na ka liang jong ngi kum ki nongkitkam jong ka district, ngi da kyntu jur ïa phi kum ki nonghikai ba phin sngewbha ban shim khia ïa kane ka meeting bad kumjuh ruh ban pyntip lem ha baroh ki para nonghikai SSA kiba don hapoh ka district. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.